Kaliang persya mentara sengi kalami jendat nakayung darban Lok Sabha nakaba persya halor kimat baphe ki bakanthop ki kampen trim ha Sambhal district ka jilla Uttar Pradesh marka jing penok bam sap persya ki kenhon khai pateng ki bapau ka presiden kari ka Draupadi Murmu kalasa ki khusnam national award kom kadang ka jing pen Khubor ki briu ki baduna khotmen marka jing pen kan mau bagi don kam ka jing sngong tho om ka jing isnai Menteri Rangba dua kali Narendra Modi ula IT ya ka jing pen rekam ka bejom jong lai teli ki criminal laws pathamai syakari ha chandigarh Mynta kasni Menteri Katana Textiles Giriraj Singh ula ong ba ka don ka jing thmu bantau ya ka National Weavers Commission naba ka sarkar ka yai tresitom na ka banta ka bha ka bian jong kinong than kiti Menteri Katana Youth Affairs and Sports Mansukh Mandaviya ulo ong baka Khelo India scheme kala itu hadu 8,000 nyong spa prapwing ngot kinong ilakai haki arpway teli ki jing ilakai sport bakanthop ya ka jing ilakai para athleting markaba ajing kersyanya ki kumshi benta jong ka Khelo India Talent Development Program